Kahinyaw Trap Youth Council HYC kalalet banyak kendu ya Menteri Ketenat Puli Putih ke Jela Urakam Sangma bat ai tiru ya ke jingtho ke Badawa ban bu no Dhaka State University Hanong ba Shillong. Habakren Shakilat Pathai Kubor ha kahinyaw tarik nailar u Presiden ke HYC u Robert June Kharjarin ulaong ka jingwan ya kendu jongki ya Menteri kalong halor ki katu ka ni kimat ki badan kam na ka benta ban kentiu ya ka Puli Putih ha ka jelahi baro kawai ulaong kamat ka bakong san ka ba ka HYC kalaya keren bat IT da ka jingtho kalong bandan no asa kawai ka State University Hanong ba Shillong bat ya ka ni ka kam ulaong banakalyang Menteri Ketenat Puli Putih unyakaran bat Menteri rangba kumju kakenhun menteri. Ulaong sa kaway kabenta kabakila dawa kalong ban pentre kam no koloya ka Captain Williamson Sangma University Hatura West Garo Hills District na markat hadu menta kani ka University kampat syem latre kam satya bat hakaju kapor la dawa ba haba pentre kam ya kani ka University de bandan ya ka campus hapo khasi jaintia khnang bakan pensuk ya kisamla puli Education Minister kalong halor ki katu kani ki mat badon kam nabta ban kentiu ya ka Puli ka Putih ha ka jelahi brokawai ka mat ka banikong ka bang nakaliang kaseng nila aida ka jingtho mata kasngi kalong ba bandon no ya ka State University sa kawai hapo anong ba Shillong ya kan ka kam nakaliang jong menteri jong Ketenat Puli Putih ula ong yangi ba kan ka kam kadang don ha ka level bo unya keren bat chief minister bat kumju uru bat ka cabinet amar ba uang bah kalian gajing yo i jong uru kum ubru sebet ka idon kam don sa ka wika university ka benta ka baar ka ba mengingi la dawa na kalian jong education minister kalong ba kuma fitip ka mekhlia menta kala don ya ka wika university ka ba ki khot ka Captain Williamson Sangma University hante yo po nong ba tura tangba hadu menta ka ni ka university ka khlempet trikam ila dawa na kalian jong Education Minister ban penteri kam no wood ya kani ka university makan dia no syakmat bat haka juga pon gila dawa bahaba penteri kam kadi bendon ka kampus apo kasih jen ke hil region no beli kan pensuk kumbalong ya ke embus kumba PUI ba ka embus ke headquarter ka dan turah dari ka regional office ka dan Sulong di kumju ru ngingi kwa ya kani ka university juga jela ba ka off campus lani ka way na ki branch lani ka campus ka jungka lani ka office ka di bendon hapo no ba Sulong di na kalian jong education minister ula keren sayangi ba ya kani ka kampun sale kemut ka Captain Williamson Sangma University Shillong campus kan don but ula ya thu ru yangi ba haka next academic session kemut la har hajar al usau session kani ka university kan sa sedang berrekam laong ba ka jingpen kre ban thung UVC bat ya ki PVC ki pro VC kin ka proses menta kali ya khmat bat ula ayangi kata ka assurance bat kena ba haka senem ka banwan uang ba unsa kin sa pentri kam no ya kani ka university bat ka Shillong ru kan don ya kata ka kampus la ka jong halor kani ka university kumba POE hakini ki sengi hiba menta ka school fees lani kita ki by school lani ki by college by university lani kini ki fee structure lada pin pej ya ki private school lani ya kini ki government aided ka fees kalong ka bahe adu kata but kadon ka gap ka jinga pher ka ba jur ba padang ki government aided school lani ki government aided colleges but kini ki government but ki private but kumju ru kadon ka jinga pher ka ba jingai bha but kini ki fully government institution not but kani ka jing kyu bha jong ka fees ha ki jaka puli ko fer kalong ka ke balak ta bha ya ki samla puli but ya ki kimik pa ti na kaliang jong ka sengila dawa ba kala don kam no ban regulate ya kini ki fee da ka sarkar kam tam ya ki government aided institution but ya ki non government aided institution ani ya ki private school no boleh lada pipet ha ki wei ki jala kum ka Gujarat ka Assam bat ki wei ki jala kini ki jala ki lawan ra da ka an ban regulate ya kini ki fees kisna ya ka commission but don kanu ka school ka bala ban
penkiu la ni ban bu ya ka fi klem ka approval jong ka commission ti kani kalau long ka badon kam ha ka jala ka jong no bling la sung thu ka long ba ka jing thmu jong ki bobon ki college ban ya chakmat ya ka ni pi kan sa di ka we ni ki daw ba kan sa kiu ka fees haki jaka puli ko per ti nakliang jong seng ni la dawa but nakliang jong education minister hak markmat jong hi uang ba un sa shimkia ya kan kam ula phone ya ki officer ki jong ki ban study ya ka comparison study ban le ya kan ni ka jingkiu ba jong ka puli ka puthi nama beli kan ni ka kata hadu kata ya ilong yin wang sem ki babun ka drop out kan thu hi ka ni ka jingkiu than ka jing puli ka dor ka di ka wei na ka jingkiu jong ka drop out ka jingduk ru kan ni ka di ka wei ka ba wanra ya ban pen aratin ya ki khun samla ki jongi ha ka puli thi ki bon ki kimi ki pam ta ki sim ki loan ki per ya kan ni ti ya kan ni na kali minister ula kula ngi babun sa sim khia ya kam rang ba kan ni ka jinge kanom jiala ni kanom don su ha ka jala jongi ki wei ki mat ki ba nilai keren kalong ba sarkar kan ai jingerap ya ki college ki boper nama boleh lada ka sarkar kamla banyarap kini ki college ki boper kin semjing bah hak ban pentri kam khamtam naka jingdon lani khamtam naka jing thmu ban pentri kam ya ke NEP menta nakaliang jong education minister ula inform ngi ba sarkar kan sa sanction sa kumba aku saulani akusan ki sanction post haki college kum ki community college bat ki ki college ki additional post u ladap ongru ba hoj unomla la se ban yarap ya barok ki college ha ju opor ri unsa kin sale da ka kan ja face system no mobile klem ka jing arab jong college ngi thu hi klem ka jing arab jong sarkar ki college kan sem jing ha ban ya chakpat bat kan kam nila dawaru na kalian jong ka seng bandon ni kini ki CU80 center hak jala kumba pio ki samla ki jongi ki batho ya kini ki CU80 exam hamtam ki ba apply ya ka master degree ki yo ki habanlit sabar ki habanlit sha ki wei ki jala bat ka tu ba jing yo jing te pro kadai sisni asni shwa ki salet ya tu ki jala ti kani kalau bu jing ti dilakren bala da kumdu hoj ni suggest ba la da kumdu kan bha bakin don haman ki district ti henry nakalian jong minister ula pentip yang i buang ba haka next academic session ka bomut house number 1 kami khlia kan sayo south league center artli salom ka wei ni hu bat ka wei ha ka wei ha jowai bat ka wei tura ti nakalian jong ka seng ni singo ban ai blay ya sarkar ka ba la menteri stop ban wanra yakini ki center bantho ya ka CU80 exam no beli kan ni kalau badan kam kata kumba phi pej menta lada phile what admission lani lada phile apply kam haki competitive exam lani phi what ya kinu ki jaka banrung haki school barki college haba gilet ya kini ki entran lani haki balet haki ki competitive exam kawai na ki subject ka ba shat one haki exam kadi kani ka aptitude bat ka logical reasoning bat ki student ki jongi ki saya thu yangi ba ki subject ma ban le ya kini ki aptitude bat ki logical reasoning test but kane ka jing ka penlong ki student ki jongi ban do admission lan ban fail ya kini competitive exam nah kalian juga seng ngilaban kia bakal don kam ya ke sarkar mata ban wanra ya ka aptitude and logical reasoning hadu ki school level boleh ladang wanra ya kan ki exam hadu ki school level ya kan ki subject hadu ki school level ngila lo bapen kre lupa ya ki student ki jongi bakin pass ya kini ki exam but kawai na ki jing mentoi jong kini ki test ka aptitude but ka logical reasoning kalong ba entip lupa ya ka sub jong ki kena nadu dangrin laki don sub ha kai kala bandi ki don sub ka mathematics ni ha ka literature la ni ha ka law la ni ha ka political science ni ha ka no benda tila da kila tip lupa ya ka sub ka sub ki banjit ki subject ha ki higher courses let's say indala pass class 12 kan sub ki banjit ki stream
ki jongki nobli kila develop upaya kata jisu thu halor kan kam di nakalian jongka nakalian jongka seng ngin sa ajing motru ya kani sa ka education commission ya ka badang su set up nobli kani kalau ka badang kam kata nam taka jing matoi jongki student ke jongi kamat ka bakhaduk ru ka bangilai kren kani namta baka sarkar kan intervene ya ka jing syakta jong kumba arspa ngutam ki samla puli na po ka jalam khli hati po Manipur kuma POE ke jing jia po Manipur ka kumba kalong mata kat nang mi kisni kam ngim yoi baka don kata ka improvement ki ngilayo jing tip na ki samla puli bat na ki kimi pa ba menta ki shule offline online classes but ki don ru ki boleh puli haki la shu set yaki kum hajir in principle dia ni u agree in principle uang ba ho ka la don kam ya ka sarkar ban step in ya ni kumbang ong ki ba menehi hikmat jumi ula phone ki officer banle ya ka comparative study ka gap ka baya phera padang ka government but ki government aided but ki private institution di ula phale ya kata comparative study but ka government ka di ban step in nombli hakeleng jong kari India ki state government ki boper ki la step in ya ni kam kani ka kam kalau poi chadu sa sun ku la da pi follow up berbuat kaying ke syari bahakli du jong kari India ru kala ayang ta rai ba ka government kala ban regulate ki fees kumbang ong ki don sibun ki jela ki bala set up ki commission ki boper ban regulate ni ki fees ki regulate kumno ki snaya ka commission but ka we ka school la ni ka college and university haswa ba kin shim ki fees ki haban yo ka approval na ka commission but ka commission kan ay approval tang la da ka biang ka justification boleh pihak ki di kum kini ngila don kam ka jela ka jongi but ngila ban le ya kani tang la dang yiwan ra ya ki appropriate legislation la ni da ka aj nomla ban su ong chim ta kata no boleh hawan ra ta ka an klem ka an nomla ban wan ra regulation hi nakaliang jong agree in principle but ula dam ong ni bo un sa sim kia ne kam but nakaliang ka sen ngin sa follow up bahaya ni no boleh kani kalakta si tadi ya ka puli ka puthi kalakta si tadi ya ka yo kot jong ki kini pa ka jala ka jong ni na campus ki jong ki haban sulek betang na jaka puli ha ki school ki jongki bat ka stop bahaya ka ya ka puli ki don ru ki bahadu mata ki menut ya ka banlej sa Manipur banlej puli banlej tengi ki jing puli ki jongki ngila keren ya kani bat nakalian education minister ula pentip yang ba nakal bakani ke involve sibun ki factors ngamobling an ainu saya pi kalong ba lada ki la pendep ya ka second semester le se hapo Manipur University bakin lek Sakaway University nakalian ka Manipur University le se ki haban ai ki kenja NOC ya gitu ki grade bakila de pass pa noble la da ula det third semester un lek Sakaway University la da ka katuga university le se na Manipur kem ai ka clearance mo kan bu jing de kaniru ka involve ka home department but de ki department ti nakalian jung uang bak sarkar kala de sim khial pa ya kan ka kam ban mentaru nakalian menteri lang ba ki ong ba u don meeting bat ki minister jong ka union government ban keren ya kan ni no boleh ki don ki kosis ke bangila ban wan ra ni ke bagi stream le se kan ku kala ban accommodate ki don ki kosis ke bang ngim don ang ni ban wan ra ni kemut ke government ka hap negotiate ki wei ki university sa wei ki celah ban penrung ki student ki jongi ti hau beri bakan ni uang ban nakalian menteri rang ba don kata ka jing penbek bagi menteri ke badai hante po nang ba dan bat ni kemit nanti bak sarkar kan sim khia ya kan jing penduk jing jong ki samla ki puli ki jongi ki ba puli hante po nang ba nang ba infal ba di ki wei ki jakah po Manipur mar kompetitif ki don sibun ba ki jakah puli ki ba ki student na po makilia ki puli sa po Manipur tilada ka situation kam improve lada kimyo la kan puli kan sakta bahaya ga ya ka career kejong samla puli bat ni kimil nanti bak sarkar kan simkia kan kam nang bakan don kan ka jikthut adi nomor